lingba ka to ka RTI ka ba pilai ba kala ami po social media ba dapat kat kubor kawai ka bang solingo ka sulong no ba itu inong file ka to ka RTI ka Jingkylli ka ba ilabu lingba ka RTI ka jongki tek kum ba ilapan lingba ki Jingkylli ngila ai ti ka basolingo enga ka sulong no tanggani ka wei ba po ki kat kubor ba social media ka don ka Jingkylli nakatuka nagitui aktivis yang ba ka district council ka khamkhat tender ne public notice dada fikeli tingi na ka district council rungin ai ke nyepi ka ta ka kot ka sla handai ka jing ka long ba ikham keli hatongi khot tender ne khot public notice ya ka tu ya ki tu ki giets ne ka Jingkylli ka jong i ka keli be thik ka no tli ki work order pi ai kini di ki work orders ki badan bat nga hang ni khman ti kini ki jo ki copies ki bangila ai sha ki tu ki RTI activist ti kumang omantan ka Jingkylli ki khamkeli hatongi ai public notice na ni hatongi le ka tender jinda ki keli tingila ai ki Jubab ande ki Jingkylli ki keli be ka nutli ki work order tingi ai be tangka ka jingdon jong ki work order tamman shi shailang baro nadu ka por ka basdang jong ka jingwan shimti ka jong hangi po office ya kini ki gates ki bapher ngan yethu ipi kade ka senjam ka badingkong ka bangi ngila le ka public notice yakini ki khatwai tili ki gates ki balap apa ka RTI ru ki ladon ki public notice bat ngi hang ne po office di le si di RTI activist da ikuha ya ka list jong ka public notice su ngai andrei kumachu benrap ya ka ega bafila kali ka shulong no ba khatwai tili ki gates ki bangi la abu ha ki strategic points kumachu ai nuksai pi kidon ki gates ki bangi la abu ki bangi tip ba kadon ka illegal collection te baro kitu kisnam ka yai be ka illegal ka district council ru kam yo revenue te ha ka jaka jong kitu ki illegals ka bamanta ngila abu da ka belong legal da ka bangi ai da ka work order but chua bangi ai da ka work order ru ngila abu da ka public notice hang ni apa notice board jong ka district council ka bangi ai por hadu nyo na di siposngi ya kinong application na kinong applicant ki banwan ban apply ha ka be dei bat ka jingyo ka jong ki giets ti ban ong ya ban bun te ngam tharai ba ngani ha bat ka Jingkylli ka jong phi ban ong bangi penbun andai kini ki gates ki bla don rupa na do kham mashwa ti ke shu ni pendu kat ni na ki ki jaka ni install shiki jaka ki bangi sungthu ba ka revenue ka jongi ka don ka jing leakage ka babon ti dei tang bangin yo bangin te la kami ka to ka leakages ka jongi ni yo ban install kini ki gates ha ki jaka ki bangi install menta na kini danga bakla mga kadon stage po west castles ki don ko masaw santali mo ti hakitu ki jaka ki bangila tikna ba ki dei ki illegal gate ki bala ayeng nadu por mashwa ngila permi da kani ka legal ka bangi ai work order ti kani ru ngan chu ong pi ka dei be tik tang ka trial basis mo namar ba haki jaka ki budon ki illegal mashwa ngila abu da ki gates ki belong legal lingba ki work orders ti kin trikam in say pet hadin uniusna namar bangila ai yakini ki work order shaki paiba ki bapher nang tinapo west castles but lada ki wan ai ka report hadin dakut ka term ko jongki le dakut ka time period ka bangi ai namar be ka di financial year be tingin sa yo bangin ya pet ani ban khmi hato kalong de em ka badon kam pade bangi dang beteng yi kita ki giet nani ngin pendu ini ki giet nama bangi sungthu ka jingbu ko jongi ini ki giet ha mantau snem ka silong no tang man te la kam yi ka tu ka jingya ba illegal jong ini ki giet ki badon hakati ki jaka